Hard shine chrome, imported drip. Ngapat hang ne, local script. Pipit ka glamour, pimpit ka grind. Pijit ka flash, piye ka mind gala. Yang nga ka porba ka stage ka dam. Minta haba ka glow. Nga kylla husi ka loyalty jong along. Handwritten note ka jongu. Type message, copy paste quote. Lesson ngam diw bahit am Hynrei ka craft ngam compromise. Man ka track ti may nga yato ka na ngam like disguise. Independent grind, Hynrei major label vision. Don't keep us stupid man, don't keep us with competition. Hustle kung puzzle, reality kung hustle. Ka jing mo, chiliw Hynrei ilay really simple. Nash na bars kung break, nash na bridge kung trust. Nga teeth, may glam sponsor Hynrei confidence. Robust ki ong, wait your turn. Nga tao la ka len, na I am a green light. Nga drive la ka flame. Ngay dagalintitang banioyapi Broken Hynrei dang api Nga set mute internal fight Safety ang balan do every night Do yapi na Still attached, gonu jong nga permanently latch. Matabang ang bangahe Dono jong nga lang dan lagit Ipon mong Hynrei api happy morning night replacing Street light glow, Hynrei shadow long. Nga strong outside, Hynrei inside bro. Kajing gim jong nga paid, bak ngam dole ye bamburi. Kijing post nyo bapay, kipen bor, yang nga bankyaw. Indon bakhot, Hynrei nga yait, nga leseng along ubalajat. Nga hiutaw star ba shai, kiwang haba spotlight ka klang. Haba ka stage, ka domtang nga bad ga mic. Ngisah lang along Iceberg, 10% visible 90% silent pain invisible. Nga ay tu ka jingsngewsih, I'm very tall fake. Habog ka tao revolution, mga barka earthquake. Nga lately ba betrayal, heartbreak, doubt. Hynrei man ka scar, minta kalong back shout out. Maju up reply, minta nga up progress. Ngaju siap jen do, minta nga siap jing regress. Ngaju pen kylla, mood ban please. Minta nga pen kylla wall, jong nga at ease. Ay hakalinti minta na ang marwain donut mong Hynrei nga dang long usur si shai Smile outside na minta inside glow Pain la kylla fuel pet kum nong agro Underrated underdog Hynrei nga dang ing halor Himdon imbay Hynrei nga headline stage bago Tim ng jingi, PJ akatway. Ngam lajban har nga jaya kalinti baday. Pipate highlight rail ngam ay blooper. Ka jingim doki printy raw trooper. Clim label Hynrei nga brand hi. Signature flow Khasi slang identity. Shillong skyline witness ya ka grind. Kihil echo back stay aligned. Look a long lesson, not every hot confession. Ki promise sweet Hynrei action recession. Ga shem ba loyalty, career entry pass. Nga last stop begging, minta nga first class. Ngakin mo korba nga fight ban bat ya ka love Minta nga fight ban bat ya ka peaceable Not every loss kalong defeat Don ka ba penkuy, don ka ba complete Music ka therapy, studio ka church Nga confess sa beat ka may kasal Kapenya lalamong poetry Ka jinggela long What la da pilale Kalasong jong pirang yan What la da kalablagot Kavalyo jong adang nem Galong gubala siya nga lakador Hindi tang option hakalis jong kipong Ngay hakalinti, tangabat ka light. Nga shifting do, Hynrei nga dang fight. Multiple nga mental loud and clear. Nga im don suha ka shadow jong ka fear. Shillong to the world, gara ka kulcha jongi. Claim invitation, Hynrei nga one he. Nga one bunch na legacy, imtang ban trend. From heartbreak to headline, full circle end. I'm baro kijing do. Kilong ba pila rem. Don't give up pyni. Yapi mano ba piday siya. Ngala wad yapi. Hynrei nga siya niya nga. Hip hop scene. Ngayon mo ban compete. Ngayon ban complete. Oh please. Still strong.